Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. UALM faslul Rahman uhe sipai belasong that jong kari Bangladesh ula jengmut ka sorka Bangladesh belada ka India ka hiar thma ka Pakistan kumta ka Bangladesh ka deban hiar thma bat kurup nak marmar ïaki thli ki jylla ba 7tylli jong ka India. Rahman ubadei uhe sipai barim jong Bangladesh Rifles ka tip menta kum ka border guard Bangladesh BGB ubala jutip ru baudei ubaya janbha bat Muhammad Yunus ubadei uhe do pamenta jong ka sorka Bangladesh ula jingmut ru banyak keren lange ka China halor ka ni ka benta. Lada ka India ka hiar thma ka Pakistan ka Bangladesh ka deban kurup lut ïaki thli ki jylla ba 7tylli jong ka India. Halor ka ni ka mat ngas ngau bakat dan kam Shibun banyak kerennya ka jinga trelang jong ka China ha ka jing pendan kami ki bor sipai. Ong Rahman ubadei ru uhedu jong ka National Independent Commission. Haba utho da ka tin Bengali ha ka Facebook page jong